Kani gadega Pati CTV. St. Joseph Secondary School Latkor haka life way trek ulber klapan kot no ya ka annual sports meet hapadang gajing songshet wat hapadang gajing the jong slap ubajorba ya kani kelempong ilaka lapelong haki ars ngilantar kata nadu ka life way trek ya ka balapelong hamadan jong snong Latkor hakani kasi ka bakado nalor ki bor punya skol bakan top ya ka headmistress ikong M Kharbi Khiu rengkat kinoi kai laidon langru UMLA bat MDC barem kanongkram constituency uba lambor mangyang uba H Pochen Parish Priest St. Joseph Parish Latkor Father F Shadab urang basnong ka Latkor pelon uba Arun Mauri lam kirang ba dong bat kiwi hagni gesngi la sam ki kusnam sheki khanna ak balajab hagi jing la kai baper ki khanna skol ki blai shimanta hagi jing la kai lapia hagi saukan hon kata ka Red House ka ba ki kin hon jo ki khanna ki yang na ka banta ka buram trot sing CM ke greenhouse ke bayang haka kerteng jong umulong susotha kat ba ki khanna ka blue house ki yang na ka banta kyang nang ba ki khanna jong ka yellow house ki yang na ka banta ka buram jong Captain Clifford nangrom Kani gadega Pati CTV.